Ke HYC Ranikor Circle hapo kajingalam Presiden Usamla Billy Kharlartang ringkat kidkhot ha ka khatlai tarik unai lur arajar arhusan ila hiar jurib ya ka veterinary center kabadan ha ka shnong na Southwest Khasi Hills District kabam shimla trekam satya labun tali kisnam kaseng ha ka ni ka jing jurib kala penpau ya ka jing sngokhya banlap ba ya ka ni ka center la shu e khonreng kumtu khlem de pentrekam watla ya ka yeng la dep bantei bat shna bhaya ka Usamla Billy Kharlartang lingba ka kurwa khubor ulay thu ba yakani ka veterinary center la teina du usnem 8,000 khatsan henry ka busngosi ka long ba hadu menta kam shimla trekam AA kaseng hakaju kapor kala kentu ya u MLA MDC jongkara Nikor constituency ba Pius Marwen ba untuk lar bat krenlem habaya day bat kani khnang ban yo wanra no yakinong tre bat ban pentre kam no yaka khnang yep ba kipat ba jongkani ka dong kathan kin yo shisha ya ka jingmentoy lingba ka jingdon jongkani ka veterinary center Minta kasih kelai tarik mulai berkendai ada absen hadin bagi layo ya ka jing ujor na kipai ba njong jong kathan ha ka bai dai bat kani ka beteri sentrak badan hanong na ya ka ba kam la trekam adu snem ubala de bante ya ka ni ka beteri la te snem ajar khatsan bat hadu kini kisnem laya de posnem kam la trekam bat kan long sya kata ka jing dunong ka bakau yakinong rep babon baru yakinong ri jingri te kum kani ka pon kalan jungi lap bat ni syam bro ba kani ka betri sentrak badan hani po sinong na kalong kata ka jaka ka ba I sanmet adu kata ma kiyet ki ying gisam la sedang banjot lot mereka sarkar kam simupli te nakalang jungi ka HYC dan circle ni kerpat yau MLA ba Pius Marwen ya ka ba un sim khalam ka ban yakran pan penla pan plino ya kane ka veterinary center khnang bakan ai jingmentoy yak ba jong kadong kathaji boroi